ke jingja haswa jong ka khatriu tarik unailar. Ka Akashvani Shillong kala shim mentah ha ka give a radio campaign bala penlong da ka office jong ka ADG Guwahati ha pedeng jong ubnai naitung arajar arpusau. Kum shibenta ban kinmau burom ya ka jingple ya ka radio station baningkong ha ka than chatila mingi ha ka shitarik unaitung shajar khandai spa saupupra. Ki ofisa bakinong tre jong ka Akashvani Shillong kil ai snobha ya ka radio bathamai shaki kattu kat ni ki nong snap radio bat shaki kattu kat ni ki seng. I nehu professor jong ka KHASI department i stream net khar i badai i nong snap radio ba shitham i loong ba i snotenat ban snap ya ka program jong ka radio ka bayarap bat kintiu ya ka tien KHASI. Sa iway pat inong ngap radio na West KHASI Hills iba Andres Yaupniaw. Iloong bales dang ban ngap radio na du usnem syajar kandais pa prapo bat ilar yo ru shibun ki jingtip la kadai hakaliang ka kwat ka kya lani hakarep ka riang. Mentapat nginyepet